ka snong madang lungdo warok away. Kumala ailat ini da irang ba snong ka komiti jong ka snong madang lungdo warok away. Ban penlongi kini ke Jingduwai kyrpang. Ban duai ban yasat na utrai kenrat. Na bentakan ika klam kabalakta ika yeng ka sem kucungi. Kabalakta ika snong ka tau cungi. Kabalakta ika ri bat ka caj benriu hi barok kawai. Igar pa di pi wei na lagi cong ki yeng ki sem. Bapin sobha ban yasiam bentalang. Kat ba kabalang Katolik nang ni kadam penya ji Jingduwai. Khamtam na benta ki para banget cong kabalang Katolik. Kat ba ka Jingduwai nang ni hapo ka cing penya cong isoblai congi. Kadang ya chakman sim benta pura ya kani ka Jingduwai. Da ka ba pi adam ko siam halagi cong ki yeng ki sem. Dak ba sim ya urusari. Bad dak ba bot ya kecing penyaj kabangiop lapen yo sngau lambagani kecing sawang. Igar pa di baroru kibadon ki yeng kisam off no igi TV ki jongpi ki parabanget chungi sange no swa kicing yelek kai ne kino ki kam bat sim bentar kan ha kani ka por ka pamentang nang bau blay try kan rat ba kani ke Jingduwai ke chongi ublay un sngau un sngam lamba kani ke Jingduwai lang hapo ke Jingalam na kani ke jaka bat rengkat ke sim bentar pura jongki nalagi jongki yeng gisem di season don mentang in ai no ha isoblai chungi ban penyaj ya kaniam karupam na kani kacaka Agapor nyo bajetik in slang ya kani ka Jingduwai ka kani ka snong ka tao na ka benta ka snong kani ka lightning got baro kawai mo blade try can run on kerkul kantam ya kani ka snong nong ken ri ka badon kam shisha ya ka Jingduwai jingin IT ka kani ka por haka donur ba khoi tam jong Jesu bat ka deir ka sni burong jong ka donur bat lem jong ka Maria haka kertenguk pa badu po badu men sim baku Amen. Number 5. and sing away Nikwanyo Jingduwai start ke jing hang yarap yengi wei pai wei kumen sim jong blay batu yang lam yengi shakata ka jing pen im ka bor ka jong blay ka sawan yer ka ni ka shnong ka tao da ka bor ka jong mi kumen sim bakoi tunangai bor ya ka wei pa ka wei ka long yeng long sem bahaga ni ka bor ken dap domen sim bakoi ka jing shid hem ka jing men panya ruo yo long tao Tuai menta kecing bam cengi walas ngi, tuma bingi ringkang cengi, kumbang iring ma bibles ni ringi,
Berwadi alam mingi syakai cing pensyoy rei terpelai nabas niu amen. Kublai Kumaria. Kabadap kecingi ruai dan berpa lar kuy pa brenggen thei malar kuy usok kwa pa Jisu Komaria bakho keme jong blai ruai dan benta cingi kinong pom benta bara kapor kecingi ap cingi am keme jong Chris ku kloduria Dwai lem yang ayu blasakma Dwai lem yang ayu blasakma Dwai benta jungi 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 Dwai Shwa bangan aya pi ka jingkar ku kardo. Dagini ki kti ki balapan sle jong blay. Bankar ku ya ka ni ka shnong ka tha. Bankar ku ya ka wei pa ka wei ka long yen long sem. Bankar ku ya ki bapang ki bashitom. Bankar ku ya ki bado jingkar men. Bankar ku ya ki bajanjar ki bashitom. Haki benta ki baphe ki kam ki jam. Pa bat ka kami kimla pandap shu ya ki kun namar ka jingdok hakom ka ni ka po bada ka kti chong ding do am sakar ku ba pin ser niu haka kerteng chong pa haka kerteng chong kon bat haka kerteng chong man sim ba po ringkat kamaria thisti ringkat o joseph ba po ukpa ting kon chong jesu ringkat ki angel ki ru po kaburom jung blay habneng baro tementangin dem kakri nakabanta ki balong kristan catholic ki bamlong kristan catholic ki badon kataka jingay ken sa duay na ki jong ki jingduay haki yeng ki sem haki dono kad baw ling do so blay udang yeng nang ne batay men sim ya piki pat ki shakri ki jong blay tungen pelong ki jingduay hakan upom kanikapor Ko blay nong bo nong tao nong benta nong sam benta unong penyat yake baro o balay I ka bamanen menta bat ka balashay melatip ko blay yake baro hakom kaniga por kan ruat ka perthai ka ang ka yam ko blay nakabenta kanike ke bawan jia kan det kan san haka perthai baro kawai hakiniki arsnem kan ruat handre ka ta ka jing penting jong soitan ka jing penting ki bor ki ba no ngalam det kan ruat ya kita ki bansa wan jia ki bashur kai handre haka perteng ka jong me jisu melabe lo ikita ki bor ka jing dum arhajas nem menshua daga jing em ka jong me melapen kwai melapen kia daga jing em jong me kan dwan mela jing kermen mela shashi tom na marmali I ka perthai mela yam badaka laiswi mela mi pat na bayam ko try Jesus Christ ka jing yam jong me ka de ka jing kermen na ka benta jingi wei pai wei ki badu jing kermen hakon ka ni ka por o go try Jesus Christ wai ba ka jing mi pat ka jong me kan dwan kan ai jing kermen na ka benta ka perthai sa shisin hakani ka por ka bementa kan dwan ni dwai kan dwan be da ka bor ka jing snai ka jong me kan dwan to sait ya ka perthai sait ya ki ba pang ki bishitom sait ya ka yeng ka sem sait ya ka ni ka shnong ka thau baro da ka snam ka jong me bangin Rngiew kan dwan ngen koi ngen khia ka ta ka jing pang ka klam kan phet ha ka perteng ka jong me jesu be ba ka perthai kan bha kan miat la ka long ha ye ke baro ba wan ka ni ka jing jan mar ka pop jong ka perthai ko blai ngai yeng hang e ban pan ma ko mu shakri jong me na ka banta ka pop ha ka perthai hi baro ka wei kan dwan sngo ma mi na jong na tbian kan dwan to is nei yang e kan dwan hai mat yang shang e kan dwan pen thamai ke don not ka long yeng long sem baro kan dwan ba ka kerteng ka jong me jisu be de ka boru soitan ki
num sun shar suai ka long ying long sem ka num sun shar suai ki bor jongi wei pai wei and wei ka donut batlem ka jomi jisu de de kan sun shar ka jing i ka jing sok ha ka perthei hi ba ro ka wei nga pan ye ka ne ka kerteng ka jomi jisu ha ka burom jo blei pa u khon ban man sim ba khoi nyai ka burom ha ka kerteng ka jomi jisu de de amen. Ku Christus nei, Go try this name. ku tradis nei, Go Christus ngap is name. ku Christus napis nei, Go blay pan bring to is name. tu is nei, Go blay ko no pnim kaperthai. tu is Go nei, blay when sim ba ko. tu is nei, Go Trinity ba ko the way blay. tu is nei, Go Maria ba ko. tudwai Go mata, Maria ba ko. tudwai Go Maria ba mata, ko the blay. tudwai Go mata, Christi ba ko ki taste. tudwai mata chi, Go Michael ba ko. ta changi, Go Gabriel ba ko. tudwai na mata changi, Go Raphael ba ko. tudwai na mata changi, Go Paulus ba ko. tudwai na ka benta changi, asing kmenne ching shitong, Yaro ya utrai, haba dumni haba shai. Yaro ya utrai, ha ching menne ching shita. Yaro ya utrai, ba utrai ulong ken rat bat yangi chukle. Na utrai im laban pen na udon lut kilan. Ba utrai ulong ken rat bat yangi chuklen. Na utrai im laban pen na udon lut kilan. Duai ha utrai ha ching kmen Kedupan Rakik tig jongping Kabrep tik mat baro Diang ni ke jengger ku Nau try jingi Jesu Christ On ker ku ye kan ka shnung ka tau lamba ka kti jong lingdo dakadak kading na O try on don rain God but peace Rengkat bat piru Ulay badan bor baro On kerku Ya kanika shnong baro kaway On kerku ya pi haki ying gisem Ki bala shimbenta kanika jingduwai Ki balong krestan ki bamlong krestan Tu blayan kerku kardon ya ki bapang ki beshitom Ki badon haki hospital ki bahing asem jongki Badeka deka dak ka dink na kin sayo ya ka bor ka jink lan Dem ki kli baro ban pdeng ki jinger ku A ka kerteng ukpa Badu phone Badu mensim baku jubab jam Amen Anya ro yang Jesu Christ Chunam la chunam Amen Amen Anya ro yang Jesu Christ Chunam la chunam Amen Anya ro yang Jesu Christ Chunam la chunam Amen Ai chi biang lai sen ku blai ko Maria shwa bangin thiano ku blai ko Maria Kabadap de kachingi e Try udan bat pa Kui apan pengkin te Balar kui so Kwa pa Jisu Ko Maria ba koi Ko kme jong blay To dwai de menta chingi kinong pam Menta ba kapor kachingi ap chingi Amen Amen ku blai ko Maria Kabadap de kachingi e Try udan bat pa Kui apan pengkin te
Balar kui usok kwa impa jisu. Komaria bakoi kukmi jong blay. Duai unta chingi kinopom. Matabar kapor kinyap chingi. Amen. Kabadap chingi eh. Try done what pa. Lar kui apan bringen te. Balar kui usok kwa impa jisu. Komaria bakoi kukmi jong blay. Duai unta chingi kinopom. Mentabar kapor kinyap chingi. Amen. Amen. Ko donod bukoy tam jong Jesu. To isnaingi. Ko donod bukoy tam jong Jesu. To isnaingi. Maria nong yerap ki Krista. To duai unta chingi. Sebakon. To duai unta chingi. Tengok pa badukon. Badahong sebakon. Amen. Kena kalian kasnong isngamu ia ke balang flik kirufman kilendo ke belawan banterwa banduai ban pirat nakam tagani kedong kathan chungi baro away idon hanin rusnong bat khamtam ya ke pathe hibro away balamba ke Jingduwai ban bekrat ia kani ke klam ban weng ban khandan ba blei ule kam phala ha kani pathe ba unik nyang undu chanyo ban ngi kum kinong song snong agani kadong mathan ngin yo ya kaching ko chikhia aman ko we pak we kalong yeng long sam ka kamai kichi katre kekta bat khamtam bingin ye bit ye biang nadong sedong baro kini kin rosnong bat khamtam ba lamba kaching duai lang chong ki kan hon bo pher hai kini ki met baladam ki kremens kam ba blai usngam bat unbekrat ya kini klam bakan do chanyo banak liang trong kasnong ai khublei sibun nak banta kaching sim banta jupi nak liang kaching kerpat cumi nak liang kasnong bagani kaching dua jupi kan rong highway pi we kelong yeng long sam bat ki badon kaching pangching stom kin yo ya kaching ko chikhia lamba kani kaching duai trong kini kin hon ba pher khublei sibun